Mo, ka sngi kaba ka la don all party meeting. Ba na ka liang ka jong ngi hi kum ka party hi ngim pdiang ïa ka jingleh jong ka sorkar kaba la kyntait ba ngin ïakren ïa ka reservation kaba long ka daw ba ka tynrai jong ka jingeh baroh. Te hynrei ngi i ba ka sorkar ka pyrshang ban pynthame da kaba ïakren ïa kata ka roster. Te kum ka dak jong ka jingpyrshah bad ka jingbymhun ka jong ngi, ngi la pynbna ba ngin sdang mynta ka sngi ïa ka indefinite hunger strike. Ïa ka indefinite hunger strike. Te mynta na ka liang ka jong nga kum u president jong ka party, namar kane kan dei ka jingshah thngan kaba khlem buh por, kaba marwei ka jong nga, bad lehse hangne phi la i ki nongïalam jong ka party kiba la wan ban ïasynran ryngkat ki, mo, ki don hangne ruh ki seng bhalang kiba la wan ban ïashim bynta lang. Te kane hi ka dei ka khubor kaba shai sha ka sorkar kaba na ka liang jong ka Voice of the People Party, kam dei kaba ngi shu byrngem, hynrei ngin da leh ïa ka kam bad kumba ngi la kut jingmut ba kane ka jingshah thngan ka bym buh por ka jong nga kan ïai bteng tang haduh ba ka sorkar kan mynjur ban pynthymmai ïa ka review, ban review, ban pynthymmai ïa ka reservation policy kaba long ka tynrai jong ka jingeh ha kaba ïadei bad ki khun samla ka jong ngi, khamtam ha ki khun samla kiba wad kam wad jam. Nalor ka jingkyrduh kam, sa ka don ka jingktah kaba khraw da ka jingpyntreikam ka jong ka sorkar ïa kane ka roster ha kane ka por kaba mynta kaba ka khlem treh ban pynbeit ïa ka reservation policy. Ka don kano kano ka dkhot ne kano kano ka shithi ba na ka sorkar ka ai phi? I kumba long haduh mynta ka sorkar hi ka khlem pat ai lyngba kano kano ka, mo, ka jingpyntip ïa ngi ïa kaei kaba ki la leh ha kaba ïadei bad ka jingdawa ka jong ngi. Te kumba ka long hi, kane ka jingïaid jong ngi kan ïaid shaphrang tad haduh ba ngin da ïoh ïa ka jubab kaba shai na ka sorkar. Bad nga sngewthuh ba kane ka jingdawa phi pynïaid katkum ka jingdon pat. Phi kwah ban pyntreikam ïa kane ka reservation policy. Kane percentage. Nga tharai ym donkam ban batai bniah namar kita kiba shong ha ka shuki ki minister kim dei ki khyllung. Te ngi la batai katkum ka jingdon paid, ki la dei ban tip kaei ka jingthmu ka jong ngi. Nga sngewthuh ba kine kiwei kim ban ïakhun da ka jingpyn paid, kim lah ki leh da ka bor ka aiñ. Kaei phi dang ong ka stand jong ka VPP? Kaei da ka aiñ, kaei kata ka aiñ kaba ki leh? Kaei kata ka aiñ mo kaba phi ong ba ki leh? Ïa ma ba ki ïaid lem bad. Namar ngi ruh ngi ïaid katkum ka lynti kaba beit, katkum kaba shong nia kaba shong aiñ. Te kaei pat ka aiñ kaba ki leh? Mar la sngewthuh hi ba ka NPP la shu, ba kan wan sha election ba kan jop, ka ïaid pat ïa kane ki issue ka political mileage. La pynjop ïa ka NPP lehse ki lah ban pyntreikam ki jingdawa jong ki paid baroh. Phi sngew kumno halor kane? Em, ym don ei ban ong kata, ka dei ka kam election jong ka NPP. Hynrei ngi ngi ïakren namar kumba nga ong na ka liang ka Voice of the People Party, kam dei tang ka seng saiñ pyrthei. Ka dei ka seng kaban khlieh pat ïa ka jaitbynriew, ka dei ka seng kaban khlieh pat ïa ka ri ka jong ngi, ka dei ka seng kaban pynbeit ïa shibun kiei kiei kiba ngi donkam ban pynbeit kum ka jaitbynriew. Te ngi ngim i tang ïa ka election, ngi i sha jngai na kata ka por election. Ngi peit ïa ka 40 ka 50 snem. Te ngim don ei ban ïakren ïa kita ki kam ba ïadei bad ka election. Bah, khyndiat English. Shall review namar ba ka la palat ïa ka 50%. Kaei kaba phi don? Nga tharai phi nang ban sngewthuh ïa kane, ngi la dei ban pynshai. Kata ka shu long noh tang ka daw ka bym don nongrim. Phi mut ba ka ïing kashari kam tip katno percent la reserve ha Meghalaya. Bad phim dei ban sngew lyngngoh, bad phi dei ban tip ba kiba bun ki state, khamtam ki tribal state, ki North Eastern states, ka reservation ka jong ki ka palat ïa kata. Hynrei ngi dei ka tribal dominated state kaba ïapher na kiwei pat ki state ha ka ri India. Te kata ka jingpynpaw ka jong ki ka dei tang ka nia tap ïa miaw kaba ki kim kwah ban pynbeit ïa ka reservation policy. Te ka don ka jingong ïa ka, balei phi lada ka sngew ba ka long kaba biang ba kan ïakhun ban dawa ïa kane, balei kam leit beit sha court? Kata ka dei ka jingkwah ka jong ki. Phi namar ki sngewthuh ba lada leit sha court ngin jop ma ngi. Hynrei kan ktah ïa kine ki para Garo, bad dei kata kaba na ka liang ka sorkar ki kwah. Bad na ka liang kine kiwei ki para jong ngi ki lehse ki kwah ba ngin leit sha court. Khnang ba kan da la don kata ka jingktah ïa ki pat kin sa kynnoh ïa ngi. Ngim kwah ban leit sha court, ngi kwah ba kan dei ka political solution ïa kane. Te lyngba ka political solution ngi kwah ïa kaei kaei kaba long just and fair. Kumba ngi la ong ba ngim kwah ban pynduh nong ïano ïano. Mo. La ka long ïa ngi ki paid Khasi lane ki paid Garo, tang ba ka dei ban long kaba shong nia, kaba shong hok kata ka rukom bhah kam. Ki nongïalam VPP ki ong ba ki ka VPP na ka bynta ka election, ka election MDC. Phi, ngi dang shu dep ïa ka election. Kaba sngewsih ka long ba kat kita ki nongïalam jong ka NPP kim ïohi palat ïa ka election. They don't see beyond election. We will look far away, 50 years ahead. Ngi peit ïa kata ka 50, ka 60 snem. Ha ngi hi kata kam don jingsnoh, hynrei ka dei tang ka daw bad ka dei ka jingbym kitkhlieh ka jong ki. Namar ha ki hi kam don ka jingeh jong u paidbah, ka dei beit tang ban jop election bad ka jingmut jingpyrkhat jong ki ka kut tang ha ka election. Ka long kaba sngewsih bad u paidbah u la i shai. Kumba ngi la kren, ngi la leit sha u paidbah, ngi la pyni kine ki mat, mo, ki jingkular ki jong ngi. Lada u paidbah u ai ka lad ïa ngi ba ngin don ha ka sorkar, ngin pynurlong. Hynrei lada u paidbah lehse um pat ibit, ngim pat ïoh ïa ka jingjop kaba ngin don ha ka sorkar, ngin ïakhun, ngin pyndep ïa kaei kaba ngi la kular. Ka election ka dang jngai. Bad kine ki mat kiba ngi ïakhih kim dei ki mat jop election, hynrei ki dei ki mat ban long ka jingkyrkhu ïa ki samla kiba wad kam wad jam. Te kaba mut lada u samla jong ngi u don hapdeng ka jingeh, ngin hap ban sangeh noh. Namar ba ngin ïakren ïa kata, ngin ïapyrkhat ïa kata ka election. Ngi ngim pyrkhat ïa ka election, ngi buh ïa ka jingeh ka jong ki khun samla ka jong ngi, ka jingeh jong ka jaitbynriew. Ngin hap ïakhih, hadien kane ngin ïakhih sa kiwei pat. Te ynda la ïakhih sa kiwei pat kin ong sa kiwei pat. Mo, ka mut ka election ha ki ka don man la ka san, man la ka shi snem, man la ka hynriew bnai. Ngi ngim pyrkhat election. Ka dei kata kaba sngewsih ka long ba kine ki nongïalam jong kiwei ki party ki ïohi tang ïa ka election. They don't see beyond election. Ka don ruh ka jingong kane ka jingdawa jong ki ka lah ban pynkhih ïa ka shongsuk shongsaiñ kiba ka lah ban poi ka por ba ka jylla Meghalaya kan ngat ka por ba ka ngat ka jingong kan. Kata ka la dei kumba la pynpaw da u nongai ktien jong ngi, ka dei ka jingmut dur khleh bieit, ka jingkren lamwir kaba long irrational, ka bym don nongrim haei haei ruh em. Te kaba mut tang namar ba ngi don ar ki jaitbynriew, kam long shuh ba ngin ïakhih ïa kano kano ka jingduna ka jingdukok. Ki policy jong ka sorkar ba phin ring dur ïa ka Meghalaya, ïa ka jingïakhih ka jong ngi bad ka Kashmir, nga tharai ka la dei tip ka jingkren ruma, kam dei shuh tang ka jingkren phohsniew, ka la dei ka jingkren ruma jong kita ki nongkren. Kiba lehse ka jingkyrshan ka jong u paidbah ïa kane ka jingïaid lynti ka jong ngi ka pynlong ïa ki ba kin sngewthuh ba imat ka sngi kaba kut ïa ki ka la jan, na kata ka daw ki sdang ban kren kulmar. Ka dei tang ka jingkren kulmar ka bym don nongrim bad ka bym lah hi ruh da lei lei ruh em ban pynïasyriem ïa ka jingïakhih ka jong ngi ban pynbeit ïa ka bhah thungkam kum ki jingïakhih hapoh Kashmir bad kiwei kiwei ki jylla. Nga sa peit ka long kumno. Tangba ka jingshah thngan kan bteng.